Hadian arpu prakanta ka jingikhi ka kong bindas im daga basong shatngan parking lot ka additional secretariat Shillong bandawa nak Surajala ban shnapan bahak surok nongpo umdan Chasunapur Hariboy district hakano pais ngi nyautrek julio archar saw kani kolong kmi kelas dang ban kem tlot ki doktor nakaliang katrat ka koy khia kilawan ban examen ni kong bindas ka por sawji tam ei ba hadian begiladep la persyang kali ka koy khia ka kolong kmi Henry kimtre ban batai ei habakali na kong bindas kala batai bagi doktor kili thu bakamdan kanunu ke cingpang ka metjungka Henry kadon dang cingklat namar bak lembam hagani kesngi ka por menstep nagaliang ka bor pnia district ke East Castles kilawan bani kendu igani kelongkme ban pentep bau deputy commissioner USC Sadhu IAS uka bani keren batka Henry kani kelongkme kala kentaj igate ke jingkhot deputy commissioner bat phawan kelai u syagani ke caka syathan Ki doktor ki ong ba kilat theo ye ka sini kilat theo ye ka BP te ki ong ba kabiang ka sini ka BP ro kabiang te ki ong batang kata ka jinklat ka junga namar ba nga klembam tano nga shoot ka don tanga jinklat Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya